Iroi try sai sin pat ngai ku bele phi baharo ha ka teng ka batyang tam ko jo Jesu te ka jing kai ka banglawan ra sha phi ha ka ni ka jan men sha phang ka bok bat ka nusip te ni pet bet na ka tin ka jong ublei ayu ka bible ka ong ini pet bat nga Isaiah kalau nong ka ban riu san ka khat ka khat wei bat ka khat a Henry P ki bala e no e try ki ba klet e lu ba ko jonga ki ba pen kre me ye ka bok bat ki ba pen dap ka wan bala kle ya ka nusip pen da pet hang ni pen ye i kene bok ba nusip la tho da ka dak kraw bat pen da pet na ka bible catholic pen lap hang ni ba la tho ka le kit bok ka le nusip kamut kanu ka ba kam ya la di ba ka de ka bele kata kadai kebakinjak suj. Amen. Te kabamot kani ka kerteng bok bat nusip kadai ka kerteng jong ka suj. Bat ya ka bok bat ya ka nusip pindakan mau bahala ju pendan kam haja ka bakalai. Amen. Bat ka bakalai hi kadai ka bakinjak suj ka ba ublay syam sngobaha. Namar nado Genesis ka Bible ka hikay ba kibriw kiday ban penmi ya ka sep bakin yo ya kabam te ka bakalai ka de ka bakinjak soy te nga ko ban pensyai halor ka ni ka benta hanre pi ki bala e no yo try ki baklet yo lom ba ko jonga ki ba pen kre me ya ka bak bat ki ba pendap ka wan bala klet ya ka nusep ha ka no ko pi e no yo try ki priu mentala da ki pang la da ki shitom ki let pet i tu ibriu ba pang ha ga jaka bakin ong to blai unyo ban pen khia no ya pi te hanre ki ong pen ban don bok ba pen khia no lada ki brio ki la lat na ka bayap ki accident kumno ha jaka bakin ong nga aingo yo try na mar bong try ula pelat yang ana ka jingyam hanre ki ong nga don bok nga lat na ka jingyam ya ki khon ru ladang step ki la hikai ban ong bok ye me bok ye papa ban yo kamai shibun Kim ju hikai ban ong tukur khu ye imei ipa ha ka kerteng ka jong turai ban yo kamai shibun ka babut ki e no ay turai shadien panda ki briu ki la yo kia ru ha ja ka ban ong ai ngo turai ngala yo kia han ki ong ngadon bok ngala yo kia ben kre mi ya ka bok kabut kan ka shintur shipen kre bai ban ong don bok tani ka tin don bok ngaku ban ya thu ye phi ba ka dai ka ba ya yo hadu kata Paro ki beri ki penan kam bahai kini ka tin don bok. Tang kita ki bela ye chisha yo try. Kim ju penan kam shu e kini ka tin. Hari ki bapuan ki penan kam bahai kini ka tin. Ban ong yaro yo try ki sngole ran. Kan dia ngaku an batai syapang kata ka jingmon. Balai kini ki beri ki le ran ban ong yaro yo try. Namar usaitan ubadon hapo ajong ki upen le ran ya ki namar hajaka ba yaro yo try usaitan jula ban syong. Nada pi ong yaro yutrai usaitan haban mi no namar kata upen le ranya pi hapo don wo jong pi bapin ong yaro yutrai henry ban ong don bok pan judan manu ban le ran henry pi menta pi la yo e ni ga ji kai wat nom ong shu don bok namar lada pi ong don bok kamut pi la yaro ya kan ne ga ksoj kit bok panik ksoj le kit bok le nusip te Tani ka dekat ke ba kat ar ko ong ting an tho nusip ya pi da ka wai lam. Ka bomot lada menta ulok jong pi lani utenga jong pi ulap pen bet pen biang ya ka jing dan kam ka jong pi paro ha ka jing em ka jong pi. Te kalok jong pi lani ka kurim ka jong pi pat ka le ko no kaya ro pen ban yo wei pat ubrio. Tiu tu ulok jong pi lani utenga jong pi ngai uns ngosi ya kata te ublei jongi ru kum tahi kum jo haba ublei ula kurku ublei ula penkia te hen reha jaka ban ai ngo ublei ai ngo pen ban ya kani ka ksut kit bok lada ublei ula kurku la ai da ublei bas ha ka jingem ru ha jaka ban ong kadni ka jing kurku ka jong ublei bang yo do ublei bas hen reki ong pen ban kani ka nosip ka jonga kamot ki ino yu try shadin bat kibu ya kani ka laikit bok ka lenusip hakmat te kamut ublay usngaw si uang tingan tho nusip ya pi da ka wait lam namar kata lada phim nang ban sngongo ya ka jing kurku ka jong ublay phin ma chibun ki jing ele bat ki jing jinjar namar kata ka daw
wat ai shu yang ngi bangin pendan kam ya kan ikaktin don bok henry to ngin ong yaro yo try telese pin ong kanite kan ikaktin jong ki riu temen ki jong ngi ngim laban bret no ikan ikaktin te henry ngakwa on pensya pi ba ki riu temen jong ngi haki por ki balalet no kim padon ikaktin ka jong play kim padon ikaktin ka jong uplay de na kata-kata ki pendan kam ya kan ikaktin na marpa ki dang yamani ki leilom ki lewa ha ka to ko por kipat itu yang ni ublay ubalang ublay jong aba ublay jong pi ba ublay jong apartheid hi baro ko we dai lang bau Thomas John ngi yo e ka tin ka jong ublay ba ngi tipat e ka ni kalenti bat dai na kata balawan ra pat e ka jishai ha ka ri khasi ka jongi namar kata ai ba ngin kham ko ngu ya ka e ka ba ka tin ka jong ublay ko ong pinda puli Marcus kal nong ka ba nyau ka khat ka ba prau Jisu ong ba upenram jori ki Farisi namar balai baki bat ya ka hukum pateng la pateng henry ka hukum ka jo ublai pat kia bo shadin kia bret shadin namar kata wat ai yang nga bat ya pi bangin ya bret ya ka hukum ka jo ublai bat bangin bat ya ka hukum pateng la pateng namar la da pi la ban pendep ya ka hukum pateng la pateng bat la da pi bret no pat ya ka hukum ka jo ublai to tip ya ka ni ka we ba ublai onum dan ha ka leng ka jong pi ba la da ublai dan ha ka leng ka jong pi ka shem jing e pi ba pin mat e ki jing ku ha ka jing ya lenti ka jong pi namar kata-kata ka Bible ka ong Hosea sound riu yo pat lang jong ala penjot namar bom don jing tip Timentangi la tip namar kaktin ka jong ublay ka don hakakti ka jongi bat ki shakri ki jong ublay ki babon ki ai ki jing kai kat kum ka jing ai ka jong ublay na way u shakri pi yo e ka tu ka jing mot na ka way ka shakri pi yo e ka tu ka jing mot bat kum ta ter ka jing em ka jong pi kala bandak da ka jing tip namar ublay uklam say tang iwe shakri henry la say shibon ki shakri ban ai la ki jong ki jing hikai la ka jong ka benta ka ba ublay ulabo ha ka shintur ka jong ki bakin long ki nong pla sha ki ba bon ki ban tip ya ka lenti jong ka tien ka jong ublay telese ha ka por pen ong yanga te on le kum nu pat ye ki tu ki breu ki bala ai kerteng don bok lane kit bok lane bhabok lane lucky bat kum ta ter ngakwa bangan ai pi ke ni ka ji kai ba leg ba ka tin ka jong ublay ni phai be cha ka tin ka jong ublay Genesis arpusan Genesis arpusan ni pet be Genesis arpusan ayu ka Bible ko ong ka tin ka jong ublay ko ong ini pet arpusan arpun riu Genesis arpusan arpun riu ti hadin kata ulami no upara jong u bat kakti jong u kala bat yo iso na ka khong dong jat jong u nang ta la khot kerteng u jakap ya u jakap hakapor bala kha ya u la kha sun robat iso bat ula bat ya ka khong dong jat jong u iso te ki mi ki pa ki la ai kerteng no ya ujakap kum no ula ai kerteng no ya ujakap jakap kam no kam uba bat ya ka ka bom dai ka jo u lani uba thok lani uba syukur lani uba syutia kan ni ka de ka jinglong jong ki breu namar ba ubat ya ka khong dong ja jong iso ki mi ki paru ki ai kerteng no jakap ya u bat don pun ki breu ngayu i namar bala kha jinjar ki ai kerteng no jinjar namar ba kataksi ka waning kong hakasnong ka jongki hakasngi ka ba khai ta ibreu hanala ai kerteng no taxi bat kum ta ter kila penyahap kat kum ba hakapor ba khai ki henry ya kani wei pinam klet pi ki bampat kha ki bampat pun ngakwa ban ai kani ka jing kai haba pi ai kerteng ye ki khon ki jong pi don kam banda tip ya ka mining namar ba ka kerteng kalong ka bakit jing mot ha ka jing em ka jong ki breu dei na kata ka daw yo Jisu ru ha bala ai kerteng men bala pun yo u no men sim ba khoi lawan ra daw angel kat bakum ka tien ka jong blai yo anes ru badon chipon ki breu ha ka Bible ya ka kerteng la ai da ka ba ublai ula pha ban kerteng ya ki tinga kwa bangan ong ye pi ba don ru
kini ki kme ki pa kiba perkhat ki sungo buram palat ki nyakha ki jongki te ba dei khun ning kong kamu ka kerteng dei ban ai be ki nyakha ki jonga te teng teng kitu ki nyakha pat kim ai la ka kerteng ka balong jingkur khu ye ki khun ki jongki henre damar ba ki sungo buram palat ki nyakha ki ai da kata ka kerteng ka ba ki ai te la da kitu ki nyakha ki ai da ka kerteng ka ba kit jingmot te ya ro utrai phila bat pyai kata Henry lada ka lompat ke kerteng ka bam kit jingmot ka bam don mining lani ka bawan ra ban ye ka jing jinjar ngau bha kentat ya kata pensyai kata wat ai bak tu ka kerteng kan long ka jing jinjar ya ka lawe ki khon ki ti ki jong phi ka tin ka jong ublei kala ai shi bon ki jingmot yangi deina mar kata kadaw ngin long ki ba start ngin long ki ba puli bhai ka bible ngin long ki ba snap bhai ka tin ka jo ublei lang ba ki shakri ki jo ublei amen namar bala kerteng jacob yo jacob namar kata ka jingem ka jo u kala dak da ka ba thak da ka ba syukur ula thak ula syukur shi bon bha ha ka jingya lenti ka jo u bat ula syukur arsin yala ujong u men ru ula to no e ka jinglong men ka jong u iso bat ulat tu no ega jingker khu ka ba paju u kwa bat kur khu yo iso hanre ulat tu no pinda pulihi ter nado kaniga jingkha ya ujaka ba yo iso pin lap hang de ya ka jinya lanti ka jong ujaka ulong ubriu ubakum no bat ngi dia pe genesis kal nong ka ba ar punyo ka khat ka balai pun riu ko angkum no ka u iso te ulaya tho kam long ka ba dei e balak khat ya u ujaka hakapor ula syukur biang sasisien yo man ujong u jakap ula penmi ya kani kaktin ba u isote ula yatho kam long ka badai e balakhat ya ka kerteng u jakap ya umo ujak u iso hangne u ong ba namar ka jinglong ka jong u kalong bathok u bersyukur amar kata kadai hi ban ai kerteng u jakap henre ha ka jing sisya dei namar balak kerteng u jakap dei na kata kadaw ba kajing im kajong u kala im na kajing thok na kajing syukur ba pinda puli ter pinyo i ba kumba une ujakap ula syukur ye kiwe ya uru la sya syukur ba kajing im kajong u kamlong ka basok kamlong ka bakmen bat ubriu ula dak na ki jinjar ha kajing ya lenti kajong u te dei na kata kadaw ba ublay ula ple ya kalat ya kalenti pa on pen klano ya ka kerteng jong ujakap namar ba kalong yeng jong ujakap kadai na kalong yeng jong ublay uple ya kalat ya kalenti ban pen klano ya ka kerteng ka jong u tine pa be na ka tin ka jong ublay genesis kal nong ka ba laipo ar dekot ba ar pun rio laipo ar dekot ba ar punyo ko ongkum no uru ula ong ha ujakap ka ai ka kerteng jome ba ujakap ula yatho ujakap u angal pat ula ong onam khot chu ya ka kerteng jome ujakap henry u israel na ba kom us e mela yo bor bat ublay bat kibriu te mela job ru ngi hang ne ba ujakap bat uni u angal kala don ka jingya khun ba ro shimit hadu banda syai berngut penda pulihi ter penyo i ba uni u angal ula ong pelat no namarkan sa syai berngot namar kini ki angal ki jumi tang hakapor badum kim ju kami hakapor ka ba mensingi ho ngim laban buput ka don kapor ka ba kimi hakapor mensiru tang ba ki kami ba hakapor men step kata kade ka ba shisya te henre ngim laban buput ya kata te uang pelat no henre ujaka pu uang nganom pelat lem dame kurku ya nga te uni wangal ulaong ka eka kerteng jome bat uru ulay thob ulang ujakap baru angal pa ulang ba onam khatshu ya me ujakap hanreu Israel ngiyo i hangne bala penkelano ya ka kerteng jong ujakap namar balay namar ba kane ka kerteng jong u kamla ban long jingkurku uang kurku ya nga te hanreu kumno ublay unyo ban kurku ya ujakap namar ba ka kerteng ka jong u kalong ujakap namar kata lapli ya kalat ya kalenti ban penkelano ika kerteng jong ujakap sya u Israel
Kam da dei bau Jacob ula ban job yu niu angel Henry ublei kalat kalenti ya ba un job kenang ba un yo ban pen kelano ya nau Jacob shau Israel na ka ba yo mat ke jingker ku sha ka jing yo mat ya ka jingker ku bat pinda pulit ter pin yo ken hang ni pinda pulit ter pin yo hang ni ba Jacob nado bala pen kelai ka kerteng ka jong Jacob kalawan ra ke jingkurku bat ulaya sok ulaya bhapat baru iso tena man katang akwa ban ong ye phi balada don na pedeng jong phi baki me ki pa ki jong phi ki la bakla ban ai kerteng ye phi phila ban pen kelapat ye ka kerteng ke jong phi namar lada ka tin ke jong ble ka sha ban pen kela ke ayu yengi bangin pen kela no ke kerteng ki jong phi lada kata kerteng ke jong phi kamlong jingker khu lane phi lakum ai da kane ka kerteng jong kane ka lekit bok lane kane ka lei nusip te philayu ba upol apostol hakapor ba umpat tip yo blai ka kerteng ke jong udei usol hendrei sol kamut ubri ubasarong te la ai do pol kamut bas ngauret bat kasara ru ningkong kade kasarai henre la kerteng no sara baru Abraham ru ningkong ude Abraham hadin la kerteng no Abraham balai namar ba kamlong jingkur khu yaki tela dala la ban pen kelai kerteng jong ki ba bon bha ka Bible kam don jing ya phi ba pen kelano ka kerteng ka jong phi da ka wei pat ka kerteng let's say phi ong kung no pat udon utu ubriu upa ai kerteng jogi riu khoj na ka Bible hanre kum no pat baka jing ka jong kamlong kata ka ba khoj ka basuba ngakwa ban ya tho ye phi lada ki to ki briu ka to ka long yeng kam dei ka long yeng ka briu blai lada ki me ki pa ki jong kim dei ki bala pen kentang gitu ki khon ki jong ki sha utrai da kata ka jing pen kentang ka bashisha ka ba mot kinom long dei ba tang namar ba la kerteng da kerteng jong kiri khoi kala long be kumta hanrai kasyong ha kalong yeng jong kitu kibriu kasyong ha ki mi ki pa ba kasyong ha itu ibriu ru iba puson ya kato ka kerteng ada itu ibriu let's say don ki mi ki pa ki bom sem phang kata hanrai let's say ide iba iet yu blai kemut ublai un yo ban penyahat bat kata ka kerteng ke jong ita ibriu kumbanga kerteng reality kadon beh po kadon no junga banga de ban kren ba ya ka jing sha bangam de ban thok da lele ru em tela da ki to ki brio ki de ki brio blai ka ba mot ublai unyo ba pen klai ka jing em ka jong ki kat ba kum ka kerteng ka jong ki harai la da kim de pat ki brio ki ba yet yo blai la da ki kerteng makna ka to ka kerteng ka brio blai ru ka mot kamlong te hanrai la da ki kmi ki pa jong ki pat ki de ki banang ban ya sa hak ma jong blai ki de ki ba yet yo blai lai tu ibriu imman ru ban em kata ka jing em ka ba khoi ka ba subahan re kan long bet kat bakum kata ka kerteng namar kata wat nom sngo thu bakla ya kata te let's say kandon pat sa ka we ka jingkeli let's say kandon sa ka we ka jingkeli phin ong ba on le kum no ki birth certificate la de ban le dot la chu ban pen kelai ka ni ka kerteng ting akwa bangan ong ye phi ba hateng yo new Israel bala ai kerteng no Israel no Jacob show Israel han rai dang pendan kam hi ya ka ni ka kerteng Jacob te kamot la da phim la chu ban pen kelai ka birth certificate kam le kamat sa kum to te han rai hayeng hasem phiele ban pha khot no da ka wei pat ka kerteng ka balong jingkur khu lane kat haba phila pan pendan kam da ka kerteng ka bat thamai phi pha no ban khot da ka kerteng hanrai ha ki benta ki ba kham shem jing ban pen kala te ka mat sa kam to kam lele te hanrai kum ha ka balang phila ban pen kala namar ha ka balang kam don jing ba pen kala ya phi bat hayeng hasam bat leng ba ki parlo ki parajor ki jopi phila ban pha no ban khot no da ka wei pat ka kerteng ka ban long jingkur khu ya phi te don pat ki briu let's say bapli ha ka jing bom tep tang baki lalap ya ka kerteng ha ka Bible kim tip ka to ka kerteng ka de ka bolong jingkur khu ne ka bom long jingkur khu ne ki ai la ka ai te hanrai em
Pide banda tip ya ka meaning jong katu ka ktien. Lada phim tip ya katu ka meaning wat nom ai. Namar don ki ba ai kerteng Shadrach, Meshach, Abednego. Kat ba ka jingmut jong katu ka kerteng kadai ki blai thau ha po Babylon. Ti kam dei ye pi ba phin ai gul mare ki kerteng. Henry da panau blai. Da wat da ki kerteng ki ba kit jingmut na ka benta ki khon ki ti ki jong pi. Ti ngan pilas ngoto menta ba kumno ba pide ban ai kerteng ki khon ki jong pi bat kumno pila ruban pen kela pat ya ka kerteng ka jong pi lada la kum ai bakla da ki mi ki pa ki jong pi namar ba pli ha ka jing bom tip ka jong ki namar lada ha ka bible la la ban pen kela yo ni ubreu ubolong ka jingker khu ubang ngiru ngi yok mat e ka jingker khu ngi yok kam ba ngi dei kita ki khon Israel lang ba uni ubreu la dai ka kerteng jo u la la ban pen kela kam don ka jing e ru em yangi ba ngin pen kela ya ka kerteng ka jongi tele se pin lap now Ecclesiastes bat pin lap ka shithi jong pol ru ha ka bible catholic ba ki pendan kam ya ka ni ka tin don bok le se pin ong kum no pat uni kini ki breu jong blai kidang pendan kam ya ka ni ka tin don bok ngaku aban ong ye pi namar ba kidang long tang ki breu teng teng ki bakla ban pendan kam ya ka tin ti henrei ka e ka ba ngin kam sngo tenat bangan ngin ong lani ka e ka ba ngi kam sngo tenat bangin le hatu ngim kam sngo tenat ban ong ya ro utrai ngin pet na ka tin ka jong ublai Sam shispa khat lai ayu ka bible ka ong ngin pet be na ka tin ka jong ublai khna ba kanwan ra ya ka jing khu ha ka jing em ka jongi Kakti ka jong blai ka ong kumno ka ong hispa khat lai lai ka ong nado ka ba mi ka sngi hado ka ba sep jongka ka kerteng utrai ka long ka badai ban yaro Kaktin ka jong blai ka ong nado ba mi ka sngi hado banda sep ka sngi kerteng jong utrai ka dai ban yo yaro te hatu phim kham sngo tanat se ban ong yaro yo utrai nama kakti ka jong blai ka ong kumno ka ong nado ba mi ka sngi hado banda sep ka sngi kerteng jong utrai dai ban yo yaro ban ya ka ba pi ong don bok lada pi ong don bok phin ya le wa che e ken yu tau don bok hadre lada pi ong yaro utrai te pi itho em yo utrai ubalong unong thao jong pi tho yo utrai ubalong ublai jong ni te lada pi ong yaro utrai te ka mot sngo tenat bangi itho yo tau utrai hadre lada pi ong don bok che e phin ya le wa tau don bok hatu tau don bok ula mu ban kor khui pi la da le ru em namar kata lada pi kwa hi ban mat e ka jingker khu ngakwa ban ong ye pi wat nom pendan kam shu e ka ni ka tin don bok namar ka tin don bok ka de ka kerteng jong ka ksuot kat bakum ka bible sapuli na ka bible catholic izayan rekusan khat wai khat a pen lak hi dala ka jong ka khmat bat wat nom le persya e ka tin ka jong ublai lada ka tin ka jong ublai ka hikai ba phi la ban pen klai ki kerteng ki jong phi wat nom pen e namar badan bon ki brio ki bale bom salia haba kila yo e ka tin ka jong ublai kila yo e ka ni ka jing hikai ba ki de ban le e ka ne hanrai don ki bom da shim khia hadu kata kata hanrai nga kwa ban ong ye phi shim khia ya ka ne pen kelano e ka kerteng ka jong phi compare ki to ki birth certificate hanrai ai da ka wei pat ka kerteng bakan wan ra e ka jing ker khu ha ka jing em ka jong ki khon ki ti ki jong phi la ne ha ka jing em ka jong phi khnang ba pin sngo tanat ha ba pin emru ha ka ni ka porthai la da phi ma chibon ki jing ker khu lang ba ka kerteng ka jong phi te ga ngai phi yo jing ker khu ha ka ni ka jan men lang ba i jing hi kai ba khndian to ble un yo ban kur khu ye phi yero utrai